Te kumno kein phin ong ban phah ïa ka party NPP? Kumno kein phin phah halor ka nongrim? Lashai ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha Eighth Schedule. Namar dei ka party NPP kumba phi ïohsngew ha kine ki snem ba la dep, ba dei ba ka don ki MP na ka party ka jong ki kiba leit khang ïa ka ktien Khasi ban rung ha ka khyrnit kaba phra. Te mynta lada ka party NPP ka ym ïoh kyrtong ban khang, kaei ba i lah ban leh lada ka nongrim kam skhem? Namar kata ka daw paidbah ba ïeit, haba phi jied ïa u nongïalam, jied halor ka nongrim. Ba nga kwah ruh ban kyntu ïa phi, lada phi ïoh kwah ïa ki nongïalam kiba skhem, phi dei ban kylli ruh ïa lade lada nga dei ne em u nongkyrshan uba skhem. Paidbah ba ïeit, ka party ka ïeng skhem, ki nongïalam ki ïeng skhem, dei namar ba don ïa ki thied kiba skhem. Ka party bad ki nongïalam ki long kum u dieng bilat. Balei u dieng bilat u ïeng skhem? Ym dei namar ki tnat kiba skhem, hynrei namar ki thied kiba skhem. Bad ma nga bad ma phi ki nongkyrshan ngi dei ban long kita ki thied kiba skhem. Mynta ka sorkar kan wanrah shaphang kata ka roi ka par ha ka jylla ka jong ngi. Lada phin shu sngap, sngewtynnat ban ong ba ka jylla ka jong ngi ka la kiew ha ka economy, ka la poi haduh 76,000 klur. Ngan ym lah ban len ba ka jylla ka jong ngi ka la kiew ha kine ki snem 11 haduh 13% man la u snem. Hynrei balei ka jylla ka jong ngi ka dang dei ka jylla kaba duk tam pat? Lada ka jylla ka jong ngi ka kot haduh 76,000 klur, balei te ka report pat ba ka jylla jong ngi ka la ñiew ka jylla kaba duk? Mynta na ka 76,000 klur phi donkam ban tip ba ka sorkar kam kwah ïa phi ban tip ïa kane. Na ka 76,000 klur, 42% ka dei ka ram. Ka mut ba 32,000 klur ka dei ka ram. Ba lada phi shim ïa ka ram, phi hap ban siew ïa ka sut, dei ne em? Ne don ne kino kino ban ong ban ym donkam ban siew ïa ka sut. Lada phi shim ïa ka ram, phi hap ban siew ïa ka sut. Ka ram ka sut ba ka jylla ka siew ha ka shi snem. Peit ïa phi ong ka khynnah sha Pnod ka wan balai. Ha? Ka sut ha ka shi snem ba ka jylla ka hap ban siew ka dei 1,540 klur. Shi snem kata ka dei tang ka sut. 1,540 klur. Ka mut ba shi bnai 128 klur. Ha ka shi sngi ka mut 4 klur 90 lak. Shi sngi kata dei tang ka sut. Ba paidbah ba ïeit, ïa kane ka government debt. Ha kawei pat ka kyntien ki ong ka public debt. Public mut u paidbah, debt mut ka ram, mut ka ram paidbah. Ka dei ne em? Ka ram jong u paidbah. Katkum ka census 2011, ki longïing kiba don ha ka jylla ka jong ngi, ki longïing kiba don ha ka jylla ka jong ngi, ngan shu pule khnang ban ong ïa ki ong ba nga balang. Ki longïing ha ka jylla ka jong ngi, ha u 2011 ka don kumba 5 lak 20 tylli ki longïing. Namar kumba ong u Thomas Sowell, u economist jong ka US, u ong ba kane ka dei ka ram jong u paidbah. 2011 ngi don 5 lak 20 tylli ki longïing, bad mynta ngi lah ban kot sha ka 6 lak 50 tylli ki longïing. Lada phi shim ïa kane ka ram ba ka sorkar ka shim ba ka don, mut man la ka longïing ka don ïa ka ram kaba 4 lak 90 hajar. Man la ka longïing ka don ïa ka ram kaba 4 lak 90 hajar. Kaei kaban jia lada ngim lah ban siew ïa ka ram? Peit, nyuma nga ong namar kata. Wat ong ba lada wan ka VPP lashai kan ym shim ram. Ka jylla kaba rit ngi hap ban shim ram. Hynrei ngi hap ban peit hangno ngi pynlut ïa ka ram. Namar kata ka daw nga kwah ban kylli na phi ki paidbah, te ïoh phi ong ba nga balang. Paidbah ba ïeit, lada ka jingkiew ka jong phi ka kiew man u snem 11 haduh 13%, ba ka ram ka jong phi ba ka kiew 15 haduh 18% man la u snem, hato nang duk ne hato nang riewspah? Nang duk. Kata kein ka jubab ïa phi. Nangta paidbah ba ïeit, ngi hap ban tip shano ngi pynlut ïa kane ka ram. Ngan ai nuksa ïa phi tang ar tylli. Ka don kawei ka entry point kaba don hapoh Umling kaba dei haduh 2 klur 50 lak. Namar na ka bynta ban wanrah ïa ka MRSSA, hynrei ka court ka ong ym long, hap ban pynpra noh ïa ka jingtei. Kawei ka jingtei hapoh Polo kaba 100 klur. Kaba ong 100 klur ka mut ba 10 hajar lak. La tei ïa kata ka building, la khot ïa kita ki union minister na shabar ban wan ot ribbon, hynrei mynta la jan shisnem kata ka building kam treikam. Paidbah ba ïeit, kumba nga ong ïa phi, lada ngi wan ha ka bor ngim ong te ba ngin ym shim ïa ka ram, hynrei ngi dei ban pynlut ïa ka ram na ka bynta ban pynmih, ban pynkyntiew ïa ka jingïoh jong ka jylla. Ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong u paidbah. Paidbah ba ïeit, nga ong kumta. Sa shisien nga kwah ban ong ïa phi, katkum ka CAG report, phin da peit ha ki hospital sorkar ka jong ngi, ki duna ki dawai ha ki hospital sorkar jong ngi naduh 63 haduh 76%. Ka mut ba ki hospital sorkar jong ngi 63 haduh 76% kim don dawai. Leit kai ma phi ïa ki hospital sorkar. Ïoh phi ong ba nga shu lamler, ïoh phi ong ba nga shu thaw nang, ba nga nang ang. Leit ma phi ïa ki hospital sorkar ba phin lap da lade. Phin lap da lade lada to don dawai ne em. 63 haduh 76% kam don dawai ha ki hospital sorkar. Nangta ki machine, 16 haduh 100% don lei lei kiwei kiwei ki jaka ba ym don machine ban sumar. Ïoh phi ong sa shisien ka khynnah japynnoh balang, kane ka dei na ka CAG report. Namar ba phin da leit ki hospital sorkar, ki doktor ki jong ngi ki long kiba stad, ki nurse ki jong ngi ki long kiba stad, hynrei lada sorkar kam pynbiang kaei kein kan ym jia. Kaei ka daw ba kim kwah ban pynbiang? Namar lada biang, namar lada biang phim donkam shuh te ban nang leit khrong. Namar kata ka daw paidbah ba ïeit, ngi hap te ban husiar na ka liang ka jong ngi. Lada ong makna ka roi ka par, ba nang roi kum nang roi, ba par kum nang par. Balei nga ong kumta? Paidbah ba ïeit, nga kwah ban wanrah sa kawei ka phang hangne. Mynta ki bun kiba kynnoh bad kiba kynthoh ïa ka party bad ong ba ani ka party na ka Borti Blue mynta la poi sa sha ka, kito ki ong ka Jaitapngoh. Uwei u rangbah, uwei kynduh bad nga mynnin. U ong, u ong mynshisngi. U ong ai te kren kaba ki kren. Lada ki ong ba ki pynap Borti Blue ruh ai kin kren. Lada ki ong ai Jaitapngoh ruh ai kin kren. Lada ki pynap ka Sintex ruh ai kin kren. Ma ka dei ka pisa kaba u paidbah u kwah ban synñiang. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ïa phi. Lada phi noh sha ka party 10, 20 tyngka, 500, 100, hato phi khmih ei na ka party ban ong ban ai kam kontrak ïa phi? Hato phi khmih lynti ei na ka VPP ban ong nga ai ïa phi 50, phin khmih lynti ban ai kam noh ïa nga? Phi khmih lynti ïa kum kata? Hynrei kaei kaba phi khmih lynti, phi kwah ban khmih lynti ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Lada u paidbah u kwah ban ai, balei phin khang? Hynrei nga kwah te ban pynkynmaw ïa kine kiba kynthoh ïa kane ka bynta. Balei phin peit tang shiliang khmat? Balei phin khap ka shiliang khmat? Phin da peit ka kum na ka website jong ka ECI, phin peit. Kane ka long ka donation sha ka party. Don ba ai 10, 20, don i longkmie, don i nongbylla, don i nongkwiet, nongdie kwai dong, don i nongdie tympew, don ki nongdie dukan sha. Ki ong shim ka 50, ka 100. Ngin synñiang na ka party namar ki ngeit bad ki shaniah ba kan wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ruh ïa ki longkpa bad ki samla shynrang. Don mo uno uno u rawon uba leit khwai ha ka pung bad ai jingbam?